Uba Meral Bonds EM UMLA ke Nongpo constituency ula pentip baka jing pentrai ya kesurok Nongpo sya dan bat Sunapur kala yat syakmat bat kakam kala yat stat bha. Haba pentip ya kene sikilat pathai kubor haka arpuai tere urisau araja arpusan uba Meral Bonds EM ula ong haba ken kelum ya ke jing trai ya ke kesurok kakam kala yat lakumba 100% AA. Nolor kata ulang baka benta baningkong jong ke projek kapa arpau kilometer kabala beitingka da sorkar jela kadang ya cekman ha kabala kemilenti ban pendap hau benai baningkong lani ubnai baar jong usnam banwan katba ha ka benta kapa ar jong ke surak kapa ha papo Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana PMGSY bat kabajengai hadu laipu pra kilometer kadang don ha padang jing pentrai suki bat kumta ula kentu ya ki kontraktor ban penstat ya kakam. Dia kabari bat ka package ka banangkong kabari lungbai dong ka state scheme ka kum ka fiscal progress ka ba ngakum MLA ngi report na ka piludi road department ha kabari di bat ka jingya jong ka kam kala ya la kum no kum ba 100% atau 100% including yaki component of work ka ba kentuk mentala dangin sim ya ka break up mentah sebuah ka badi bat ki hompai bat ki kenro ka along almost kendai po is 4% mentah gidang ya ya ka benta ka badi ban scam gi shoulder jong surok lan ban le ya WMM gi khon wet mix makadam na kam ta ban le the whole stretch bat ka jinggerben jong ubni WMM ulong sispa san pho mm kam ndri wen chi ha ka bai dang le ka fast code menta kan sawan sa second code bat bagat kum ka jing syam ka jing la pu jung ka kam ka ya step ba de dang isim gi component of work gidon gi blade prapo persen gidon blade petai persen gidon gi ba dang 100% gidon kum karong bompat sedang kadang long 0% dan de ya overall la dang isim mon ka kam kala palat ya ka sanpo persen ka jingya ka kam bat ba ngane scam ba kat kum ka target ka ba u kontraktor bo pentre ula kula kalong ban pendep na kumno ha u tayo benai bonengkong le wa ar jong snem arajar arpon riu kata ke target ya kene ke first phase ka arpau kilometer dan ya ka basa salai po riu pon alai po pra pon riu spa kilometer katu braudi dawi kontraktor po jong PMGSY ya bola sedang ya kam katu kadang kam duna ya ke fiscal progress jong kam hatli kan de bola kamno haki khatsan arpau persen e kota tinggi kermen ba ya katu rongin pressure ya u kontraktor pon penstet ya kam nam tang jing mentoi jong ki pai ba bat kawinga don ban ong long ba jing pi gilat thai ko bo kalong ya ki nong song snong jong ka dong ba ka than ke jong namar ba ke jing ja accident ka ba ka ke de ka ba kum ki nong nya kali ngi apil ba tepat long ba jing pi gilat thai ko bo ya ki nong nya kali kilam di kali private kilam di kali kamai kilam di kali kitmar bangin ya nya biang bangin da husiar imde ban penstet than namar ba dah kalau bahag surok ke jing penstet kali jong ginong nya ro ko ba cerke de kan jing jaga accident jing jaga susi ngan kwa ban jaga mta de mentali kham tam ba kam kadang ya ki pai ba kenya sha kenya nya biang de ban ya penstet han bad hadin ba adep yu surok ro ke jing apil ginong nya kali kalong ken so bah ban ya biang kat kum speed limit ka balabu bad ki banya arsyaka ke so bah ban phong helmet mde ban nya klem helmet mar bala da jang jing ja accident kan tại cái klik jeng sao từ cái safety cái cái công san bạn bằng nghề scam bagi pai ba nong song sunong jong dong ka thang ni ju kin ai cái jeng ya tôi lak habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya